CCTV. Hato phi don ne em ka thong ban long kita ki nongshet ha ki hotel lane ha ki restaurant kiba paw? Ha Mawkam ngi lah ban pynurlong ïa ka thong ka jong phi. Ka admission ka la plie bad ngi ai ki course kiba pher kiba pher. Ka don ka degree course, ka diploma bad ka advanced diploma course. Ka Khasi Students Union ha ka 15 tarik u Jylliew 2026 ka la pynkup burom ïa ka Sanfida Nongrum bad ïa u Frankie Buam, ki khlur ïalehkai football na ka jylla Meghalaya kiba la wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jylla bad ïa ka ri India bad kiba la long ruh ka jingsarong ïa ka jaitbynriew Khasi. Ïa kine ki arngut la pynkup burom da u Sports Secretary ka KSU u samla Eric Nongkynrih ryngkat ka jingsakhi lang ki nongïalam ka seng bad kiwei kiwei. Ka leh kaba dei kumno ban pynkup burom. Namar shisha ka jylla ka jong ngi ngim duna ïa ki khlur. Bad kane ka jingleh jong phi lyngba khamtam ka jingdon jong ka social media kan ïarap bad ban ai mynsiem lem ïa kiwei, ym tang ha ki kam ïalehkai, kumba phi ju pynkup burom ruh ha ka pule puthi bad ha kiwei kiwei ki sap kiba ngi ju ïohi na ka rynsan jong phi na ka por sha ka por. Te hynrei kum ki nongïalam ne kumba naduh ki por mynshuwa phi long ki student ruh ngi ju kren ïa ka jinglong discipline. Kano kano ka jinglong discipline ka ïarap ban kyntiew khnang ba phin long ki nongmuna bad ki role model ïa kiwei pat. Te kane ka jingleh jong phi ruh ka wanrah ba kine ki arngut, i Frankie Buam bad i Sanfida Nongrum, ki kylla long ki role model ha kaba bun ki jingpynshoi, ki jingtyrwa kiba teh lakam, ki kynjrinar, khamtam ïa ki khun samla kine ki sngi kiba mynta. Bad kane ka long ka lad ka lynti kaba ka KSU lei kaba ju ong hi, mait shaphrang im slem. Te phi la mait la bun phew spah tylli ki snem, ka nang ïaid, ka nang ïaid, ngi ruh ngi la ju long ki bynta mynshuwa katba ngi dang leit skul. Te hynrei haduh kane ka por ba ka khyllipmat nga ngeit ba phin bat ïa ka motto, tip briew tip Blei. Bad haba ngi tip ïa ki para briew ngi tip ïa U Blei. Bad haba ngi nang ban im ïa kane ka jingim kaba don ka passport, te ngi lah ban leh shibun kaba bha. Nga shu don tang khyndiat, tang kum i jingai jingmut. Lada ka dei, te sngewbha pdiang bad ban shim ïa ka kum ka resolution, lada kam dei ruh ka shong ha phi. Ngi ju kynmaw bha ba ka sorkar ka ju peit bad khmih thuh bha ïa ki nongïalehkai bad khamtam ha ka liang ka kam ka jam. Ngi sngewtynnat ba ngin ïohi ïa katu kaba ngi ong, ïoh job medal, ïoh ka kam. Te kine lei ki la poi haduh ka kyrdan ban rah na i kyndong jong ka jylla, ka kyndong ba ka ri India ba ym pat ju don ba ïoh mano mano. Te bad kane ka dei ka burom kaba khraw bha ïa kane ka ri Khasi jong ngi. Bad nga kwah lada ka long na phi, kin ym ïalehkai shilynter, kan don ka por ki donkam ïa ka kam. Te ka dei hi ka lada ka wan hi na ka kti jong phi ki khynnah pule ka KSU ba kumno ban pynbor lane ban ai ka memorandum lane ba phin submit ïa ka presentation kaba ïaryngkat bad ïa kane kaba ong mynta lada phi ïoh medal phin ïoh ïa ka appointment letter. Te nga tharai kine lei lei te ki la shong hok kein ban pyrkhat ïa ka lawei jong ki ha ka kam ka jam. Ha kiba bun ki district, ïa ka pia. Kane kam dei ka jingpynïaid jong ngi ïa kata ka jinglah. Hynrei ka dei ka jingai mynsiem. Namar ba ha kane ka juk kaba phi i mynta ba ka jingsniew ka la jlei shi katei eh. Bad bun ki samla ki la ngop ha ki jingdih kiba pher bapher kiba pyntrein pat ïa ka jaitbynriew. Hynrei sngewsarong pat ban i ba kine arngut ki long pat kita ki nuksa, ki nongmuna kiba bha na bynta ki samla. Ki ban sa ïohi pat ïa ka nuksa ka jong phi kaba phim shym la wanrah nam tang ïa ka ïing ka sem, ym tang ïa ka jylla, ym tang ïa ka ri bad jaitbynriew, hynrei phi long pat ka nuksa na bynta kiwei pat ki khun samla. Bad kane hi shisien ka sngi ka nang pynkhie im shuh ïa kiba bun ki samla kiba la ïaid ha ka lynti kaba bakla bad ka bym dei. Bad kyrmen skhem kane ka jinglah ka jong phi ka nang ïai kyntiew shuh shuh ïa phi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi bad phin long kita ki nuksa kiba bha tam kumba nga la ong na bynta kiwei pat ki khun samla. Na ka por sha ka por na ka liang ka seng kumba nga la kren ngi ju ai burom bad leh burom ruh ha man ki circle ki district bapher bapher. Kane ruh ka dei shi bynta ba kiwei pat ki khun samla kin nang wan shakhmat bad kin nang trei shitom ha kano kano ka district kaba ki don. Ngam shim bun ktien hynrei na ka liang ka seng hi baroh kawei ngi kitbok kitrwiang ïa phi i Bah Frankie Buyam bad i Kong Sanfida ba phin nang kiew shuh shuh nangne shakhmat ha ki sngi ki por ba la wan bad kyrmen skhem lyngba ka jinglah ka jong phi kan dei pat ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat ki khun samla bad nga ngeit ba kane hi ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi shimet namar ba khlem ka jingtrei shitom nga tharai mano mano ruh ngim lah ban poi sha kano kano. Ba la kren na i professor ba ka discipline bad kaba lai ka dei ka jingïaishah kine lai tylli kaba pynlong ïa phi ba phin poi sha ka kyrdan kaba haduh ba phi la lah ban poi haduh kane ka kyrdan. Te sa shisien na ka liang ka seng hi baroh kawei ngi kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka koit ba khiah bad phin nang kiew ha ki sngi por ba nang wan bad phin nang roi por ban mareh. Te tang kine ki ktien mad shaphrang khlem ka ri im slem ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei khublei ïa phi. Khublei ïa phi kum ka seng KSU ba phi la khot sngewbha ïa nga ha kane ka por. Nga kyrmen lyngba ka jingkhot jong phi kumne nga kyrmen ba kiwei ki samla ne ki brang ki khynnah ruh kin ïoh mynsiem nangne shakhmat. Te na ka liang jong nga mynne tang mynta hi, khublei shibun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride,